ka Duran Cup Football Tournament ka ba chispa lai pusaw kala sedang biang hende kesengi hanong ba Shillong ha ka ba ha ka jingila kai ha ka group E ka dei hapdeng ke Shillong lajong persya ya ka Malaysian Armed Services ha ka ba ya ka di ke jingila kai la penlong ha Jawa Halal Nehru Stadium ka jingila kai ka long ka ba itenan ha ka ba sedang rai tang hadin katu ke Nepor bak Shillong lajong kalayo bantap ya ka kol ka ba nengkong ka Malaysian Armed Services kalai kun tenge ban penpai hanrai kim semlala setia hadu bakut ka kelas jam ha ka kelamit ka Malaysian Armed Services kalai kun tenge ban penpai ya ka sigol ka ba ka Shillong lajong kalatap hanrai kim semlala setia na kaliang Shillong lajong kalai kun tenge ban tap saya ka kol ka ba ar hadin katu kani kalatap sa ka kol ka balai bat kat badang ya kapor ka Shillong lajong kadang yo ban tap goal persya ya ka Malaysian Armed Services hadu ba kini kinongela kai jong ka Malaysian Armed Services kala do men simno hadu bakut jong kapor ka lajong kala yo ban tap hadu henriu kol la not persya ya ka Malaysian Armed Services